Kikana urangli. Ha kene ka channel nganwan ra shapi yeshibun kijinga thu khana ki baper yaisa bat sngap. Menta nganwan ra shapi ya kawei kajing thu khana shapang kawei kalongying. Kabadon arngut ki khun wei shenrang bat wei kenthei. Ya kene kajing thu khana la ai kerteng pidei kajing kermen. Bat ia kene kajing thu khana la shumudur da unong tho. Tela da jia bakaya dei bat kajing im jono jongno. Akar pati phi bawat om sngeu ai. Namar ya kene kajing thu khana la shumudur da unong tho. Nadu ki kerteng jong ki briu bat yaki jaka rukumju. Bat la phia haki santeli ki benta. Ngin saya sedang ya ka benta ka banengkong khuble shibun. Ya kane ka jingye thu khana latho da iba ji tendarsis lengdo marshilong.